Agatan Laskein block Jong West Jaintia Hills District Kaladon gajing Ther Lapbah abad Pria hakabah haduk khatsau tuli kisnong kila syak ta abad bun tuli kiyeng bat kijing don jing kila syak penjular kentup ru ya kijing tung jing tap bat kijing ri kani kajing ja kala jah nin gajan miet bat kisnong ki ba kham syak ta jor kilong ka barato ka latempu bat ka mat dien u block development officer u Dr. FR Shadab dala dia hi relate banjurep ban yo ya ka kai pot bapura halo ka jing julor baro katkum ka jing yo lum khubor komba an rupo na ka shispa kiyeng ha kitay kisnong kila sya penjulor ha ka babon na kiyeng kila sya rong ka tunum yeng jongki kala donru ka jing julor ka bashir khei ya ki jing tung ki so bat ki jing ri jing dop ki ba kentup ya ki snyang bat ki syar don bok ba ha ka ni ka jing ja kam shum na don kanu ka jing ja bas ngosi wa la kala bu jing ki babon ki nong shong shnong ha ka ni ka Thain